Haga Sngi kaba kari baka Jylla kala Rakhe ya ka Independence Day kaba nyopun rusnem haka katsan tali unai lar kila don shibun kisnong hari Bhoi ki balaya simpen talang haka tega Rakhe Sngi Laitluid ya kaba kila pelong hala ki jong kisnong kawei na kiba kum kita kade kisnong maurong kaba de kawei na kisnong bapau nam jong kari Bhoi haka ba kinong pinya jong ka maurong sports club kila Rakhe ya tega Sngi da kaba pelong da ka jingela ka kaba baro si Sngi suaban sedang ya ka tega Sngi lekmen ladan ka jing kentiu lama haka por minstem ya kaba la kentiu da uba bibi makodo rangba nong kamaurong bat lapinyar ya kalama da uba baya makodo uwe ne ki officer bala songthai nakate ka sinong bat uba moving star moksha u president ka club baro kawai kari India ka Rakhe ban ken mau ya ka Sngi Laitluid nak di sensar jong kidole nilayo ay ka Sngi Laitluid ka ba nyo pusan snem ka jubilee Agari India baro kawai Rakhe kani ka Sngi kum ka Sngi ka karpang ka azadi ki Amrit Mahotsav menta ka Sngi. But they have no snem hi baro si snem. Ba ki nak sarkar ki bapher ki society ki bapher ki nong song tagi India ki Rakhe karpang ya kani ka Sngi Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.